Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ti mata nanti ino ipi ban shet daga ne. Cái này cái đây cả đọt thạt ngó, daga tin trong ní thì ông mà đọt thạt, daga kasi đây cả đọt tật khong này cũng nốt thì nghèo há dài dài sạ bạn ngá, bạn biết gì cái này cả recipe trong nào. Nó có ngàn ọt xoay cái này cả đó. Thì hai cái chính bị trong ngà em anh ấy cái này cái đọt thắt thì cái nô mà cái chính băng là đã sét ro đã tăng số để công tu ro anh ấy cái chính băng baro hi cái này ro nghe bám bà mà hấp bọ mẹ khalia trong ấy thì hai cái này video ngạc quạ ban pen ý công nô ngà sét thì nó con ngà là sim xoane karai ngan sedek swaya one o sembah terso melum malah Hadin baladap sedek ngan tap nok hang ne ha grang de ai kendian nang ta on sok mungkin kendian nang ta pat urun sun nang ta us ing kendian nang ta dhania kendian sok sau kendian de ngan grang nok hang ne baro balai nga grang hang ne namar ba pila jo yo I em ngam jo melien ba ban shet ikiniki musla dekat nga pendon kam tang dekiniki musla jongi himah Ladek ban kereng ya ketuka muslamo ti las dang no ban shet ngala tiu ketuka karayang tu ti nang ta ngala ai pen peniang hadin baladep ai peniang ap haduk balak kluik ha ke peniang ai une u la terpat ti saking sampai kumno ulong ti anda pila I la biang ti la long hi ban ai no next mo ki ingredients hang ni ti nga ila biang ngan ai no sonne upiat ubala dep otrit bha nang ta saking bha ha do ba ula jam bha le ne ba o ibang gumto la long ching color ti ngala ai usen rai ro hang tu ti slaking biang ti nang ta pan ngan ai no saganeka muslah bala dep gereng hang tu mah pila ihi kui ide bangala ai hang tu ti nang ta saking bha ya gane hang ne ti hap ha ma ban I kam slem gom tu ha do bad I bha giniki jingsho ti pe hang ne pi em la kam ching kalor gane ga jingsho ti ngala ai ne u so mrit hang ne nang ta saking biang ha do bad sbo bha gane ga jingsho la ne ha do bala I pi ka pniang ka la shong mo la ka jong ti ngan ai no ya gane ka do than nang ta saking ti saking bha ti anda la dep king hang ne ngan ai cắt kum ka jing don cam jonga ya ko ro namar ka do ka bala I lepa ta mo la dep senang ti ko ro la dep ai phila I ti ngala king ti hang ne ngan ai hiro ya ka melu hang ne kat kum ka jing mat ka jing don cam ka jing mat mo ngala bakla ban ong ti la tap ka to ka jing tap sia ap no ban I ti ga jing ta ka la terta bah pi I ngala ple biang nasa king biang nasa pe ka long kum no ti kampat biang hang ne ti ngatap biang gane ka jing tap ngan apsa si hang biang ya gane ka jing ta ti nang tapat ngan ple biang ngan pe biang ha ka jing set ti kum ne bek no si sim bala dep ai baro ti si bet la si phang la ple si phang la tap biang ka jing tap sa kum no ka long ti sngo nga tulumar ban kren kami dek keskin penat ti la kami ro kam lei mo ti kum no pi I hang ne ha ka jing pe jong nga ta kala I bang bha ba ka sma ubi ro kala sma ubi hi ti hang ne ngan ai no ne bhania im hang ne ti saking tang melum mala kum to ti la long hi ka jing so ka ta ti ni kata kajing sma ubi ti am la shu ban am ngala kwa bah ban cha no phi ti ngan ra no ma finally kajin ta jonga kani kajing shet kala I mo ti kum no phi I kala I bang bha de ti tang kum ni video jonga mta kasngi khublai shi bon khublai shi hajar ngo bye ngin sia sempat next video